Kum ka jing burom ya jingla jong isamla pule gi badan haraj nongbri ban wan sakmat ha jing pule ha kerdan SSLC ban HSSLC jong stem arhajar arpar hadu arhajar arpsau kasang samla raj nongbri mentak singi gla penlong ya jingelang ban penku burom ya kisamla pule jong garaj ki bon sakmat ha kitik arteli ki kerdan pule kasang samla raj nongbri ha kene jing penku burom gal ai de jing ai song ban pensa akan mau ya ka jing jam jong isamla ka than chaw wei pat umomer ka jing ai lenti saki kerdan ki bakham salor usamla mission tron ubri presiden jong kasang samla raj nongbri haba penpau lor ne gisin jam ke baga seng kala shim ulong bala penlong ye kene jing penku burom kum ka jing penrem mensim shushu ya ka mensim jong isamla ki badang pule khamtam hagisnem ki bandang wan bat ki wei pat ki samla ki badang penkre ye ki exam paper bakin dang trisitong nalor kita ki samla ki bala yo pediang ye ki jing penku burom bat ki nong yalam jong seng samla raj nongbri laidan langru ubabu RR Pamsyong bode headmaster jong school raj nongbri Presbyterian Secondary School u assistant headmaster ubabu BK Temung usim jong raj nongbri upaim BS sim kikmi kpa jong khana school bat kiwe kum ka sang samla raj nongbri di penpau dak jing sangu akmat dong blai nong bo nong tau baula plio i ka bet bo ka chet kya bat bam ta kasi lala ban pendap na menta ban ai ki awat na menta ki khna ki bapas na menta ka SSLC bat ka HSLC na usnam arjar arpar adu arjar arpsau kumta na kaliang jongi ka sang samla raj nongbri lala ban pendap menta kasi ban ai menta ki awat na menta ki khna ki wan kerdan ka syakmat kumta ka jing kentu jongi langliang ka sang samlat bangri amenta ki khna ni bade ka dong ka than jongi bato pin minut ya ka jing pule ban ra susu ya kane ki awat om tang ya menabanta ka jing pule andre kiwi ru kisap ka batu hidan ba pin ra namta ka nam ber borom jong ka dong ber ka than ki kumju ru namta ki parlok ki badon apor riboy barok ka we ki samla ba pin pule ban imsi ka jing pule namta ka jing pule namta wanra na ka jing start ba phin wanra ya ka nam ka borom namta ka ying ka sam namta ka snong ka thau namta ka dong hi borok ka we kata ka de jing kentu na ka liang jong ka sang samrat nombri ki kerteng ki ba ngilalayo ban ay ka wat namta ka si ki ba pas ka SSLC ilong arngot itai de master badandor Pamsyong iyo andrupuway 0.9%. Baar misri bahun lamarai iyo prapo point laipo persen. Tegi badai jong ka HSSLC lada pi marsing iyo prapo ar 0.2%. Mis mirinda melamarai iyo nyopo 0.1%. Ini gede kiba gila apan ai awat mendagasi. Admission open ke Petar Kemak Model Degree College Ribhoi District ke court admission na kebenta ke BA first semester ke lat bahajan na kebenta ke samla pule na kebenta ke jingtip ki babanya phun hau number praiwe laiwe pranot sanar khandai not lani pra lainyo not prasan riu khandai san kini kide kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lani pra lainyo arnyo sawar riunyo Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi pon singi ni ai shapi pranyo laiwe kendai ndru iwe arnyo lai